Haka balang Catholic, yu banai jemang lajutip kumu banai jong kamaria theisoti. Hau niu banai, ki padriungai ki jupan long ka jingle rubele haka maria kabalong ka kami jong utrai jongi Jesu Christ da ki jingdwai khamtam ka jingdwai yu rosary bakhoi. Ningkong ka kerteng rosary ka wan ka ketien Latin rosarium ka kper jong ki sentiu kulap ni ka jingdeng sentiu kulap ka bagi ong garland. Yo rosary la penwandur na ki pria beads balate aki ksai ban nyoy ki jingdwai ki bagi kristan ki la penon kam nadu men barim. Kini ki kenthop ki kpa jongi ki pater bad hadien ki jingkuble ka maria ki aves. Yakani kerukom duai latmu kerpang na kabenta gitu ki bamnang tho nang tar wat hapdeng ki mongru. Henry ki kwa benduai hakarukom kabaya seriem ya ki shispa san potli ki jingduai sam ki bakimong ki puli man la kasngi. Namar kata ki don shispa san potli ki kublei kumaria haurosari popura. Kata hakabaduai ya buruk lai teli ki jingmaya tenrai tradisional. Ki jingmaya jung ka jingkemen ki jingmaya jung ka jing songsi bat ki jingmaya jung ka buram. Henry Hausnem Hajar upop John Paul Baar ulakan thop sekawai pat ka jingmaya jung ka jing shai. Kajing hikai bakla jung ki albijans kala nang jelay bah hakisdang snem khat arspa kamtam hari France. Kabalang kalakut jingmut ban penduk pendam no eka. Henry namar kanu makadaw ketak filosofi kala nang roy panban. Kalalong ka jingait kabalapan kala kongpong bat kabadon tang kendiat ka jingi serim bat kanyam kristan. Henry buang ki kristan wala kataru kilasya kring hakani ka jingait bakla. Kabala tau na kanyam kristan kabala kle lang bat ki jing hikai jung kiri mingi ki balawan se Europe lingba ka khai pateng bat kiwei. Kani ka jing hikai khala ka hikai bakla syapang ki brio kum ki jing thau jung ublei syapang u Jesu Christ syapang ka syong kha syong man dei hang ni buwan rung u Dominic bakhoi na Spain u bolong unong seng ye ka jinge slok Dominican kabla tipat ye ka kum ka jinge slok jong ki nongyalap ni the Order of Preachers hakisnam khadar spa. Ya ka jing selok jong u latip kum ki sobe jong u blay Dominicans. Namar ka jing be dien baklam syong thait ka jong ki ya ki mensiem ki bala sakama bat ki jingait bakla ki bala yalam bakla ya ki. U Dominic uday u bodon ka jing i bat buram ya ka maria theisoti. Ula dwai da ka jing shania ka jing dwai Mary Salta ki shispa san photli ki khublei kumaria balashna katkum ki shispa san photli ki sam baki mong ki jupuli. Katkum karukom jung ki Dominican bat kabalang hakasnam khat ars pa phra. U Dominic ulodon ha France. Uladu jing kerman namar ka jing bamla jung u ban yarap ban pensange ya ka jing hikai jinget babakla jung ki albijan. Ulakan ria no syakawai ka klau ban le jing pensitom bat kamaria theisati kala pau hu. Kala thu hu Dominic wat sngu phala bahadu mentai philayo tang khandiat uso naga jing tresitom jong phi. Pila penlut yaki haka khando ka bala tarkhong ka ba umpat penjihi yaka diki umjer jong ka jing ai bukan jablai habo blai ulaman ban panthama ya ka sla jong ka parthai ulas dang da ka panha phalo jong ka ye uslap bawanra ya ka sbo lingba ka jing khublai u angel khublai kumaria namar kata yalap ya ka salta jonga. Bat ka kami bukhut kelas dang ban hikai yu kumnu ban pendon kam yu rosary. Kalong badai ban pendon kam yu kum ka atiar thma bat ka atiar ban dur persa ye ka jing hikai bakla. Uni rosary ukon thup ye ka jing maya laitli ki jing pusan bapher. Kawai pa kawai ka don san photli ki aves ki bapan skam ka jing mut bat ka do nu jung nong dwai ye ki jing jia ki bokong san ki jing sha shitom bat ki jing songsi jong ka jing im jong ka maria balu Jesu. Kini ki jing maya kilapan skamru iga jingai bau Jesu long ublay baru brio bakan jamet kabaya pher na ka baki albijans kila hikai.
Dominic ulami biang sila commission daga jingshit rehem ke batmai. Udah hikai uruseri haki beriu. Batla penduk pendam ya ke herisi jungki Albijans. Ki Dominikan ki yai beteng banduai bat ban yasam uruseri haki jinglet jingwan jungki. Ula sapriang keleng bat ula kelalong kumsi bantah bat ka jingriam jungki Dominikan. Daka badeng bat pendait na ubel te singkai jungki. Hakal yang kadiang kum kawaj lam kabala penkriek bansai na kebenta katama.